He's going to blow the building. Great to have you on. I've got what he wants. On board. Any attempt to gain access? Stop. If I did the cleaner. You get as many people out as you can. Kuble shibun ni pibaro. Menta kasingin wan ra api kawai ka plem kabal ai kertang cleaner. Kabal pen mi menta hi usnam arhajar arposan. Kane kade ka plem kabas ngotana baha jangkari bilad. Kababatay hingi sipang ka joy loki. Kabadiru ka sipai barem kabala kalalong kum kanang pankhut jingkhang hakawai ka building office. Bad hakane ka plem min sayo iya ka jowi bakala kalalong kum kanang syara bor. Namar bakawai ka kanhun gila no. Kalawan ban thambor ya ka night party jang kawai ka company penmi boarding. Gila no balayalam khamat da way ubreu ubakertang unowa. Gila kem yalai spangut kinong syara bor hakate ka yeng kabahe. Da kabathamu ban pan pau perthei ya ka jing bamsap jong ki company ki jong ki. Kajuwi kabatre syabar jong kate ka yeng. Kalahap ban panon kam ya ka jing tebet ya khun ka jong ka. Ban pelak em ya kinong syara bor. Kan thup ya upara syanrang ujong ka. Ubaladon hakata ka building. Bat ban pensange ya ka jing temu penyap breu jong kite gila no. Kumta bante bersengutu bahas panggajing tu khana jong kena ka film. Te tungin apa dah duk kabakut jong kena ka video. Bahkan ka channel kawan ra api. Kane ka film kasdang dak bapan I ya kajing tu khana syapang arngut ki sipara. Kata ka jowi loke bad upara ujong ka kata u Michael ubadon ya kajing pang autism. Michael ujuban thot persyai ki breu haki imlang kasalang. Kumta ka jowi kahaban sumar yu kat bala la ibor. Kata kalong ka be bahaya ka khamtam haba perkhat de ka jingtrai ka jangka malakasngi. Ka jowi klatrai kum kanang pan khut yet hakawai ka building ka bahe baha London. Handrai manshwa loong bakaladai ka sipai. Kumta ka kam ka jongka kadawa baka haban tray bait malakasngi bat ka haban pankhut ya mana ki jengkhang yet ki baladan hangta bat baka dei banyat khut bahaya ki umanijo ujongka umlong ubru ubasbun bat ukmi lenti baka haban tray baha kumbala batha ayaka hagawi kasngi ka jowi kalasyam melade hakajing ka bakrau. Haba Michael ulah ban mino nakajaka sumar. Kane borok kadai namar ba Michael kum unang pang ulapan kenya ka anjong kajaka sumar. Kadhadu bakinong panyat kilarai ban beano ya u. Kajowi kamla ban kerenga ya ka khali hakajing syabe jong Michael. Bat kalayele ban yada ya u. Kasngutu uru bakadon ya ka kam baka ban netrai hadian kata. Kumta ka jowi kalaya lamlangi Michael syata bat kala ino no yu bat uwi uskerti hapo jingtrai ka jowi kalapoi khamslam handrai umanijo ujongka sengutu balai bakam syam lala ban poi hakapor ka babiang kumta umanijo ula IT haka jaga kam ka bae hakani kasngi bat baka haban trai bat penkhut bun teli ki jengkhang yet hakaba kane kan sa syempor bat bakala aru ban pendap hadu sitang met kumta ka jowi kala haban tre ya kane ka kam kala let panjar sabar kane ka building dakaba kala te tala ya lade bat kelas dang ban penkhut ya ki jengkhang yet kawai hadian kawai pat hakani ka jing tre unowa ubadai uparalok nang tre ujongka ulawan banyarap lang ya ka badla I kumba unowa uladai uparalok ubabaha ujongka kajowi kalapla beryatu ha unowa syapang kane kasngi ka bajanjar tam ka jongka barni syam ba unowa ula sengap bad ula ai mensemru ya ka bakam dai bankan randen wat lada kalamat ya kijing namar babaro ubreu uhab hi ban mat ya ka
Kham hadin ya unowa la sya tan biang syajarong kat ba ya ka jowi bat umanija ulapha bakaha ban pen khuit marwe ya kijeng khang yet baro kat ba hapo ka building bat lapan I hangi ya kinong tre bakidang sedang ban pen kre nak menta ka gala lane ka tamasa jong ka jing kenduk lang jong ki he ki han ha ka wei ka jaka lapan yat ya kene ka tamasa da ka wei ka company shna boarding ka bakrau bar bha ka baladon shibun bha ka spa bat ya ki jing tei hapo kane kanong ba u Geoffrey bat u Gerald Milton kila dei kinong penyat ya kene ka company ka bakrau bha kagala kawan ra ya baro ki paralok ki bayajan jengki ki bela terilang ban penon kam bakala ya kajing em jengki babun ki jat penreu ki bala syai no ben kum ta ngis nguthu bakane ka company kadai ka company ka babam sabha bat ka bale ben bha ya ki bro ha ka baling ba jengki ki yo ya shibun bha ka pisa kum ta ka we ka kenhun climate change activist kalarai ban pan pau ya kane ka kamrunar ka jongki shakipat ba bat kilarai ban syem ya ka sinjam bakin net sakata kata masa balapan yat ta kane ka company kane ka kenhun climate change activist kalapoi ha kate ka jingle keman kum ka kenhun kinang syat kilarung syapo kidadang ru dakimas kabanya rapi ki ban buri ya ka dor khmat ka jongki nadu bakirung syapo Om Syam ladon mano-mano bala subas new yaki Handrai Shan nakata kini kila let bandrung syapok ka kamera bahara bat kila penyap yu umani jawa jong ka jowi kat ba yaki weipat ki baladon hakato ka kamera tamasa kane ka kenhun kelapan bethai deki tendong lerbi hakaba kane kelapan nyap ler yaki babun kat ba yaki he ki han jong kane ka company pat kane ka kenhun kelara bor bat kala te merau yaki kajowi pat kelas akut syabar klem tip ya ke kebalaja hapo kat hadu bakan dayu I ya uwe ubreu ubala syate bat syara bor hapo kane ka kenhun kalalau yaki mas bat kilapan pau ya lade kum ka kenhun lekno ka bapau nambha Umarkos ulade unong yalam jong kane ka kenhun ulai keran bat ki kato kane ngot ki nong lek kam sneu jong kane ka company ki bakan thop ya ki to ki officer bamsap ki bala lek ben ya ki padba Umarkos ukmi lanti bakine ki he jong kane ka company pen mi boarding kinwan ban sat khut saphang ki kamrunar ki jong ki haka perthai barok away bat ulai lek ban keran ya ki dakakten haringkat kajingas nguthu lang Handrai kini ki he kila kentat bantam kropah khamat jongki bat kila rai bakin nampan pau perthai bat phla khamat jongki kane ka kenhun runar ka kenthop ru yaunowa uto uparalok ubaka jowi kalaya sajit lang kham menchua om kum Umarkos unowa unget bakajinga keran kanom yarap ya kakam ka jongki kum ta ningkong unowa ulapan yap je uwe na pedang kita kinong syara bor da keba ula tanyan da ubilor kiat na kasyantur ka jong u hadu ba unda yapet haju bat namar ba Umarkos bat unowa kim syam ladon ya kajingas nguthu jingmut paramaki ba namar Umarkos uthmu ban nampan mansawi kinong syara bor kat ba unowa bat uthmu ban pensitom bet ya kino ki breu kibat thmu banyele persya abad ki kumta hakabakaddo unowa ulah siat penyapno yu Umarkos da kebau ulah siat da ka pistol na kibenta ka syadam kat hadu ba Umarkos unda dukut mensimno haden kata kibreu kibayasya yu unowa kila siat penyapno ya baro kibreu kibadan hakaliang jong Umarkos kat ba hakawai pat kabenta lapan ihangi ya kajowi bakala persang da kabating ban pentep syakibor pulet syabhang kajingnong jengman jeng kinong syara bor kumjuru ban pelat ya la ujong upara da kaba kala tho da ka penyang hakayet jeng kajingkhang ya kidak SOS bat kalapan me da kadeng
Kazi kabadai kadkhot kabaya sya'ah kaliang jong Marcos kabadai ru kanong hak kabatrim bha hapo kaneka kanhun runar kalas ngutu baka jowi kaladon sabar kabeldeng bat baka don kam ya kajing yarap kabakarki kane kajing le jong ka jowi kalabana syakilat pathai kubor hakaba unawaru ulatip ya kata lingba kilat pathai kubor haden ba unawa ula panyap yu Marcos te unawa ula phone ya kazi bat ula ong ya kazi bahkan ya seolang bat komisyon ka jong u ban penong ya kini kinong bamsap ban pla ya ki kam runar ki jong ki Henry namar ba unawa ula dapan panyap yu Marcos kumta kazi kamban se banetrelang no bat unawa haden kata unawa ula let panwat ya ka jowi bat ula panbar ya ka pansiat kuli sya surok nakabenta panthut ya ki pulet ningkong ka jowi kam sam na tre banne ya ka ka ba unawa ula pha ya ka Henry haden ba unawa ula mut pansiat panyap ya ka wei ka paralok nong tre ka jongka te ka jowi ya ka bakado ka haban ko ngu ya ka ka ba unawa ula pha ya ka haden ka te ka jing sya siat laong baki bor pulet kila kenya ka jowi kum kawe na pedang gidkhot jong kata ka kanhun runar bat ki pulet kila karta wiar ya ka bat kila thmuru ban siat panyap no ya ka Henry haswa kata ka jowi kalayo ya kalat ban fun no sya ka officer Claire kabala pantip ya kijing thmu ba shisha jong ka jowi kalaya tu ka Claire ba maka ka kwa ban palag ya la ujong upara bar kamdon jing adai ru bat unawa hakane ka kamra bor kabadang ya chakamat haba ka Claire kala yo snow ya kata te maka kala shania ya ka jowi bat kala ailat ya ka bakan ya rap plat ya kilanot kibala syara bor unawa ka officer Claire ru kala snow thu ba unawa ula shimti ya ka kamram kum ulida jang ka kanhon climate change activist kumta ka Claire kalapet ya ka tanrai jong ka jinglong ka jong u bat kalalap ba unawa ula don ya ka jingadai bat ka wei ka kanhun la no ka baju le persya ya ka sarkar hapo ka ne kari kumta ka Claire kalathmu banet thambor ya unawa dakaba kalapha ya ka wei ka kanhun special force panet rong syapo ka ne ka building Henry unawa ula yu ya ka ne ka jingthmu ka jongka lingba ke CCTV kamera kumta unawa ula panyap no ya kane ka kanhun dakaba ula pan bathai ya ubama ula bu hakawai ka kali hakaba kini ki special force kilayap no haju haden kane ka jingja te ki bor sanshar kila kenya unawa kumuway unong yele persya ujongki uba thmu ban panjot ya ka parthai lingba ka jing sansar don bor ka jong u kibor pulet menta kimnut shu ban durung biang sapo kene ka building bat kim don nat shu ban thambor biang yu unawa haden kata ka Claire kalapet ya ka identity jong ka jowi hapo komputer bat ka syam ba ka jowi kaladai ka sipai rem jong kari England kumta ka Claire menta kas ngodon jingkerman biang ban yele persya yu unawa dakabakan penon kam ya ka jowi ka Claire kalafun ya ka jowi bat kalaong haka bakandai ban net yarap ya kinong syara bor kibaladan hapo kane ka building lam kumta kini kinong syara bor kinsa syudu yala ka jong gajing hakikti jong unawa ka Claire kalafun ru ya unawa bat kala hukum ya ba umdai ban panyap ya uno bro ubaladan hakakti ka jong kanang ban pandam ya kano kasaki syapang ka jingle ka jongki hapo kane ka building te unawa ulalet ban pan bathai bom sakato kaphang baka jowi ka don bok bahaswa ba uta ubom bathai laong baka Claire kalamaham ting ya ka jowi bakan pet krap no koloi kumta hapadang ka jingale ka bajur lingba ka jing tebet ka jongka koloi ka jowi kelap hat no na kata ka jaka dakba kelas den hakikan ro jang ka yeng
lingba kawi ka jingkhang yet sha kawi pat hakabakadu uta ubom ula bathai bat kane kala penong ya kato ka jaka yang jong ka jowi pakan hapno asyapo kat ba ka jowi pat kala yo banat na kata ka jingja haden kata ka officer kler kala fun ha unowa bat kala thok ha u da ka ba kala ong ba ka jowi kala dap yapno na kata ka jingja bat unowa ru ulanget ya kata haden kata ka jowi kala persang ban pat ya kawi ka jingkhang yet handrai kamla don bok ba uwei pat upulet ulawan da ka helikopter ula yu i kata kumta une upulet ula seat ya kata kayet bat kane kala ya rap shibun ya ka jowi hakaba ka jowi kala persang ban pat ya kata ka jingkhang umai kalaru ulawan hakane ka jaka bat ula ya rap ya ka jowi ban pat ya kata ka jingkhang da utarna mele kai ujong u kumta kloi kini kila temu bannet syakato ka kamera pahara baladan da kazi kadba hapo kane ka kamera apahara loong bakazi kala sungutu ya ka jing temu jong unowa ban penyaplut ya baro ki baladan hapo kane ka yeng kantup ya baro kinongela persya ki jong u kumta kazi kala persang ban phat handrai kala sya asyat penyapno ah uwe na pedeng kita khot jong unowa hakane kapor ka jowi ru kala poi bat kala let ban syat penyapno yu tau breu ka jowi kala let ban rung syapo kene ka kamera pahara kala shimno ya kato ka file bo unowa ulayo ban record ya ka jing phla jong ki he jong kene ka company ya ka kambam sap ka jong ki ka jowi kala ay ya kata ka file ha u Michael bad kala pha yu u bo un phat no kloi na kene ka jaka lingba ke elevator kat ba ya la debat kala thmu ban net wat yu unowa hakane ka por ka jowi kala ya kendo ya ki karto kane ngot ki breu jong unowa kala ya kunting ya ki bad hakaba khaddu kala yo ban pan khalam no ya ki baro ka jowi kala ya biang syakhamat bat kala ya kendo ru ya unowa ubadang syong hakawe ka kamera kabadiru kato ka kamera kaba uto ubom uba unowa ulah temu ban penyap ya ka jowi menswa loong bahaswa ba unowa unwan hakane ka jaka unowa ula dapan te bom lupa ya kinong syara bor ki jong u da kaba ula pan phong da ki bom jaket hakaba ushabi ubala pan bethei ya kita ki bom ula don hakaba jekti ka jong u namar kata ka jowi kala let pan ya khun ya unowa da ka jing thmu ban shim ya kata ka baje bad hakane ka jingele kini arngut kila kunting handre ka bakadu ka jowi kala yo ban pan khlam yu unowa da ka ba kala yo ban pan hap yu unowa syapo lingba ka we ka jingkhang yet chakane ka building bad haswa bo un hap syapo laong ba ka jowi kala yo no bantu ya ka to ka bajekti hakaba lingba kane ka chingtre shitam bad ka jinga khun do yap ka jongka kane kala plat ya ki babon ki mensimbro ki baladan hapo kane ka building hakaba kuat jong kane ka film lapani hangi ya ka jowi bakala la ban plat ya ki nong syara bor baro bat kini kilami no na kane ka building ka jowi kelai kendu ya ka kelar kabalaong ya ka bakadai ban buri ya ka to ka file bakala yo bantu na unowa bat bakam day banet ay hakibor sanshar da ka bakal ong bakito ki file kinom pen i ya ka jingba lada ka pen sapriang ya ki khadu khadwai loong bakine ki file kila sapriang padba ki ba pen pau ya ka jingshi sha baro jong ka jinglong arsa parunar jong kine kinong penyat jong ka company pen mi boarding hak ba kane kala kata ya kane ka company baro ka way barka jinga tu khana jong kane ka plem kala kurno hakane ka benta de paralo ka jingr pat ka jongai phi kalong ba lada pismo tana di kane ka jinga tu khana
Sengaja bahawa penara bikin ke channel, dak balai subscribe buat share ya kene ke video syaki paralog ke jangpi. Sengaja bahawa press ru yu bell icon, kenang bapenda banyu ini kong iki video kiba kene ke channel kawan ra. Kuble shibun ngisai syamah ke wibat ke video.